ngi na ko wer mo information ngi shena scam ba kam shong aka jing internet jong ka video dai ka shong ha ka jing shimjenjar jong u nika no shoshnong jong nika rikasi te menta ngi na ka wer mo information ngin ka wei ka video habe dai bat ka jing shimjenjar jong wei u riurang ba na ka nika than jongi u bashong basa ha ka shnong ha ka nong ba nong po te ngi shen scam na ka seng ba kipai ba kin yarak lem yo am tang ban shupai mo namar habang ipai comment bon ki ba ang ba dan kamban ring video da uta da kata henre ka jisu jongi habang yo ka jinge jong pat ba mo kadai ka tai kong sane kam shong ne ha ka jingi tanat jong video henre ni video ko bangiring mata kalong ban pen pau ya ka jinge ya ka jing shitong jong kino shishnong kathan te kam shong ya ka jingi tanat mo namar ngi nang hi ban akung ki aktor mo akung ki actress ban nang ban keren mo ban pen sutenat ya ki nong pai ngail der ngom don takasap ngom ya fi ngom don takasap ban shenani ban pintanat i video nrik ngsan nga so ba kadai ka jingla jong hi ban pen ya ka jing jong pai ba ban ngai ru phi ru nak leng jong phi mo phin yarap len ya uni orang ba mo uba ya kendu ya jinge isya nak kaleng jong doktor kila kwa ban kila pan yu ban pui no mo ndeh dum tan ri menai rum pat yo nomor ba kucing jar mo kan tam hak leng jong pisah dengan chen scam ba daga nek video ba pipet menta pin yarap lem yangi nimdai bangi ngi top pin i hani video ba kat bang yo ngin pen pau mo ngin update ya ka bisa ka bang yo ladang yo shiting karung ngin pen shiting ka ladang yo arting karung ngin pen pau arting ka ngi namla benlek ban ring video ya atau rirong ba shadu ka shnong po makani dei tak trai ka kam trimo soba mo ngail den haban concentrate ilo jong kam den kleng jong ni ki member ni haban trai bon ki chat kam ban penbiang wah hinga sem teng namla ban lek khnang lek ka bangi ko apat kolong ba leng ba kana video ka bangi yo wala da kam internet ru ndai kan ra ka jingkmen kan ra ka jingkermen ya utau basharing mo kana bunyo ka jementai kai dengan sini scam ba pinong pelem ya ka jingtra jong video ngang ban keren dong ngamnang ban penitna di video ngamnang mo aduna habun kiliang re ka aipat ka bangidon na kaseng kalang ban pen ya ka jingya jupat ba bat bangin le ru ku bahatam mo kakam ka bangin le kan long ka chanai ka ba khoj ka busuba khnang ba phi kinong yarap pin hun ka mense ngi hande mo ki baterai yang ki balong khot hang ni ki dei blai yo akam ka jam ngar ngodon kam jam berit mo te ngi thmu ban kamai pisai kan ni rei ngi thmu ban yarap mo ban le ye namanta to ki bri ubachim jinja to subha yarap lem yon orang ba bang ngila shna ka video kerpang khnang ba phi pnyo ilem lani pila ru ban share ni video shaki weipat nang bakin la ban yarap idon kam ban yo ya ki bri ki ba don ka mensim isin ai ban yarap mo yon orang ba te kremes kem balang ba ni video ngin yo be nga shop ku ni video nga bu ka chikle ya phi baro ki no shishno jong ka rikasi nga so sorong ba nga dei na ni ka rikasi ban ngit kem phiru pinam thole mi ya ka jiruna jong nga mo nga dang ha ban biang habun rukom nakaseng in nang la pechanai nakapor shopor lengba ka jing yarap ka jing kershan chompi subha yarap lem ya ni ba ngai laksana video kube shibun kube phi baro ublein kurku kurdo ya phi kube shibun pe bara te karteng jenga wan bak lakha nasa anapa anapang te ka jing papat jengai pe ba jing persenyong ya ka jing jing chate jingi kum para kasih produk persnam te ndai sistem mental dan sistem senam atami ka jing sistem dengan halap han te ndai nyala kitas ki berkhaj ane tini nampak ni biang lut dan ini perlap tikna hadi untuk benai ada yang nyilap ka beli ekstrik dan ini lat tes nyilap ka ekstrik sha jangan di dawai hadu san benai di dawai kata ke jeng tersan hadu menta kapajak ka cetek ben trai kepo bat ne sungkai dia perlap tikna re hadi untuk ni pacang ben tes san krim dia let tes san krim dan ini ya buat biang ba dei jong tut lu cilung bo pen ho thiet thì doktor wong ba ni hab operation na nyamla ban
ini jumpang ben ai dawai ujam ben ke ujam ben ke te Henry ni kum kibru aba kwa ben jam hak ben kwa ben ke biang ben ke biang ben tak biang ben tut biang kwa ben ya ben jam bet kum ba long te katai te Henry kum ngi ki yang sam ngilakut lak lunti sa kalau karena kan lak ben bisa kan te bro men step sau je kali tre kan te bro tenteng nasional jenja sa karena kan te bro kan tre sau jam step mudah nak bro ban le tre kan te bro sau jam step de ndai bom se habaka jengduk ba ulak mulak tre syura bom se ha te karena kan te bro kan lak ben bisa ben kacan nga ulak bapang misdom ben kacan ki bai yang ajar semesta ben kacan ki bai bam karena kan te bro kan lak ben cham ja jing e te ndai kata nak kapat pi ki pen ba pen is nai te nak kapat te ka jing sore ka jing sokhia ki pen ba tolong sa ki pen ba pen i kan be dia jenga pen is e pen seniang ben arab ka jing kasan yang pi ki pen ba nak kapat jenga an yo sa ka me ka bokoj bukhia bat ngar ki pi ki pen ba nak kit bokit yang ba pen biang ki kam ki jam pen yo sa ka me ka bokoj bukhia ben wa sa ben chung san te ndai nak kapat ka jing sokhia ki pen ba tolong sa pen i ki be dia jenga pen is nai itu ki ba ajing rap ben senyolam kum ingi ki kut la kulunti kum produk persnam penwan pen kemi pen seki lajang nama tuteng bun ba ki berba kentha nama ba ula ben yat ben yeng te ndai nala ben yat ben yeng te mla ben tre ben kata de men to yu nala ben yat ben habjeng ka bangi ni brush kata ngila ben tre ben kata de habjeng kam kata ni ngla ben tre ben kata ben pendap yang sem ni kam ya kata ken ndai to ba bom la syu ke jeng pang ben suma de lakut kata hi ndai ba nangla ben suma ben perkot kia dengan haplek cinta kan reha ke jengkut la kulunti tian dai nak kapat pi ke ba tolong sa ke ba ben sokia ben isne ke ba tian dai ke jeng kesan pai pe ba nang ya sa kame ke bekot kia ba ai ku blei pi ba we bro ke ba prakasi produk personal ku blei